Ïaroh ïa U Trai, nga ai khublei step ïa phi baroh ki paralok ba ïeit, kiba ju sngap man la ka step ïa kane ka Morning Manna, na ka por sha ka por, na ka step sha ka step. Bad nga ngeit ba ka long ka jingkyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh. Khublei shibun ïa ka jingpynlait por, ïa ka jingshahshkor, ïa ka jingpynlut por jong phi. Namar kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ju sam man la ka step sha phi iwei pa iwei baroh kiba peit lem bad kane ka YouTube channel jong ka Balang New Testament Restoration Church. Te ka long ruh ka kabu kaba khraw ïa ngi ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka step, kaba ngi mad shuwa ha lade ba ka long ka jingkyrkhu. Te kumta U Blei un nang kyrkhu ïa phi, U Blei un nang don ryngkat bad phi baroh, bad to nang ïai sngap ruh ïa ka ktien ka jong U Blei bad step, bad man ka por ruh phin ïai sngap, phin ïai shahshkor, ka long ruh kata ka jingbam ïa ka mynsiem ka jong ngi. Bad kane ka por nga don ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngan sam sha phi. Ka long haba ngi pyrkhat ha ka jingim jong ngi ki briew, kum ka jingpyrkhat briew bun ki jingkulmar jingmut, bun ka jingpyrkhat, bun ka tension, haba ïadei bad ka jingtrei jingktah, haba ïadei bad ka kam, lada ka don ka kam ruh ngi kulmar, ngi tension, hapdeng ba ngim lah ban pyndap ne. Ym don ruh ka kam, haba ïadei bad ka ïing ka sem ruh ngi hap ban pyrkhat ban pyndap ha ïing. Bad da duk ne da riewspah, phin shem ka jingkulmar jingmut, ka jingtension. Lada ngi pyrkhat ha baroh ki liang, ki jingkulmar jingmut suda, ne ka jingtension suda, ka bym don jingsuk suda baroh. Ne nga lah ban ong ba long ba pynkulmar ïa ngi, kaba ngim don kata ka jingsuk. Bad nga lah ban ong kine baroh ki dei bad ka long ruh na ka pyrthei. Na kata ka daw ngim ïoh shuh kata ka jingsuk, ngim shem ka jingsuk lada ngi trei ka kam ruh, lada ngi don ka kam kaba biang ruh, lada ngim don ka kam ruh, ne lada ngi duk ne lada ngi riewspah ruh, ngi don la ka jong ka jong kata ka jingbymsuk ne ka jingtension, ka jingkulmar. Kata baroh balei ba ngim shem ka jingsuk? Namar baroh kine ki dei bad ki long jong ka pyrthei. Ngan shu pule khyndiat na ka ktien ka jong U Blei kaba phin kham sngewthuh bad kham shai shuh shuh. Katkum ka ktien jong U Blei, ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, dkhot ba 27 ka ong: Ïa ka jingsuk nga ïehnoh ha phi, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ym kumba kata ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ha phi. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng. Ngi ïohi hangne ka ïathuh shai ba ka jingsuk ka dei tang na U Blei. Paralok ba ïeit, nga shu kwah ban batai hangne kaei ba ka ktien jong U Blei kaba U Jisu u ong ba ka jingsuk u la ïehnoh ha ngi, ba kata ka jingsuk ka jong u u la ai ha ngi, ym kumba kata ka pyrthei ka ai. U ong nga ai ma nga ha phi. Bad u ong ruh wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng ïa kiei kiei baroh. Kata ka long kaba shisha. Lada ngi pyrkhat, lada ngi sheptieng ïa kaei kaei ka barit barit ruh ngi sheptieng, ne ngi khuslai palat. Balei ngi khuslai? Namar ba baroh ngi sngew kumba kata ka wan beit na ngi shimet, ba ngim don ïa U Blei. Hynrei lada ngi, ngi lah ban ong lada ngi don ïa U Blei pat, ngin ym khuslai, ngin ym sheptieng. Balei? Namar u ong ba ka jingsuk nga la ai ha phi. U ong ba ka jingsuk ka jong nga, haduh katta U Jisu u kular ïa kane ka ktien kaba u la ong ha ngi. Ngi hangne ba ka ïathuh ïa kata ka jingsuk kaba shisha ka dei tang na U Blei. Ka jingsuk. Ka pyrthei kam lah ban ai ka jingsuk kaba shisha kaba U Blei u ai ha ngi. Kata nga lah ban ong kaba nga shem na ka por sha ka por. Hangne pat ka long ha kaba ïadei bad U Blei ka jingsuk suda. Lada phi pyrkhat shisha ïa kata ka jingsuk kaba U Blei u ai ha phi, phin shem ka jingkmen kaba man la ka khyllipmat, phin suk ka mynsiem. Ka jingkylli ka mih, balei ba u ai ka jingsuk ha ngi? Namar ba u ïeit ïa ngi. Lada U Blei um ïeit ïa ngi, un ym ai ka jingsuk bad ngi dei ruh ban ïeit u ban ïa kiei kiei baroh. Hangne ngi i kaei kaba ngi pule ka ktien jong U Blei. Lada ngi pyrkhat shisha, ka long kaei kaei kaba maïan ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei ïa ngi. Bad hangne ka long ka jingkhot. Ka jingkhot ka long ïa phi paralok ba ïeit, to phai phi sha U Blei. Lada phi don hapdeng kata ka jingkulmar jingmut, phi don hapdeng ka jingtension, phi don hapdeng kiei kiei baroh kiba phi sngew phim don ka jingsuk, phim don kano kano ka jingkmen kaba phi lah pyrshang sha ka pyrthei baroh, phi lah Wat phi la ïaid kylleng kylleng, wat phi biang ka kam ruh phi ong ngam don jingsuk, lada phim don ka kam ruh ngam don jingsuk, lada phi duk ruh phim don jingsuk, lada phi riewspah ruh phim don jingsuk. Hynrei balei ba phim don jingsuk? Namar ba phim don ïa U Blei. Kaei kaba nga kwah ban ong, lada phi kwah ïa kata ka jingsuk kaba shisha, ba ka dei tang na U Blei. Bad kumno ngin ïoh ïa kane ka jingsuk kaba shisha? Dei da ka jingkylla kaba mut kaba shisha sha U Blei, ka jingphai shisha sha U Blei. Wat ïeit ïa kane ka pyrthei, wat ïeit ïa kane ka jingsngewbha jong ka pyrthei, ka dei tang shipor. Hynrei ka jingsngewbha na U Blei ka dei kaba bymjukut. Ka jingsuk phin shem na U Blei, ka ïathuh ka Baibl hangne. Kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi, kumba nga la ong mynne, balei ba U Blei u ai ka jingsuk ha ngi? Namar ba u ïeit ïa ngi. Lada U Blei um ïeit ïa ngi, un ym ai ka jingsuk. Bad ngi dei ruh ma ngi ban ïeit ïa u ban ïa kiei kiei baroh. Ngan kylli kawei ka jingkylli, hato pyrkhat ïa kane, haba phi kren ïa ki paralok, phi kren ïano ïano, ne i mei i pa, phi shait ong nga ïeit ïa phi. Hato phi la ju ong ïa kane ka kyntien, Jisu nga ïeit ïa me? Lada phim pat ong ruh, phi dei ban ïit bha ïa lade, phi donkam, bad ka dei hok ba phin ong, bad ka dei hok ruh ba phin ïeit ïa u Jisu. Namar katkum ka ktien jong U Blei, ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong ba 4, dkhot ba 19, ka ong noh, ngi ïeit ma ngi ïa u, naba u la ïeit shuwa ïa ngi. Ka jingkyntu ka long ïa nga bad ïa phi, paralok baieit. To ïeit ïa u naba u la ïeit shuwa ma u ïa ngi. Wan sha u Jisu da ka dohnud kaba shisha keiñ. Lada phi don hapdeng ka jingkulmar jingmut, lada phi don hapdeng ka jingtension, lada phi don ha kiei kiei baroh ba phin ong ba ngam don ka jingsuk, ngam shem ka jingsuk, bad ngan ong ïa phi kawei, lada phi wad na ka pyrthei baroh kawei phin ym shem ïa kata ka jingsuk. Lada phin don spah sa katno katno ruh phin ai ba phin ong nga kwah ka jingsuk, phin ym shem. Namar U Blei hi u long ka jingsuk. Namar ma u hi u ong ba ïa ka jingsuk nga la ïehnoh ha phi, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi, u ong. U khlem ong ba ka jingsuk ka jong ka pyrthei ba phin ïoh, u khlem ong ba ka jingsuk jong ka pyrthei ngan ai ha phi, u khlem ong ïa kata. Hynrei u ong ka jingsuk ka jong nga, ka mut ka jingsuk kaba shisha phin shem tang na U Blei. Phin ym shem nano nano ruh, phin ym shem na kaei kaei ruh, phin da wad na nangno nangno ruh phin ym shem. Namar ka jingsuk kam dei na ka pyrthei, ka jingsuk kam dei na u briew, ka jingsuk kam dei nano nano ruh, namar ka jingsuk ka dei tang na U Blei, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Hangne ka jingkhot ka long, paralok baieit, ba ngi dei ban ïeit ïa u naba u la ïeit shuwa ma u ïa ngi. Bad haba ngi ïeit ïa u, ngi wan hajan jong u, ngi wan ïa u, ka mut kata ka jingsuk kan wan ha ngi, namar U Blei hi un ai ïa ngi kata ka jingsuk. Ka jingsuk kaba shisha, ka jingkmen kaba shisha, ngin shem tang ha U Blei hi. Kane ka long kaei kaba nga kwah ban kren, ne kwah ban kyntu, ne kwah ban pynkynmaw ïa phi, ba kata ka jingsuk, ka jingkmen ha ka pyrthei kam don, bad lada phin ïoh ruh ka jingkmen ka dei tang shipor. Phin ym ïoh junom, hynrei ka jingsuk bad ka jingkmen kaba shisha bad kaba bymjukut ka dei tang na U Blei. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa phi. Paralok baieit, lada phim pat mad ïa U Trai, to mad noh. To pdiang, lada phim pat pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong phi, to pdiang noh. Bad nga lah ban ong ruh ba phin shem ka jingsuk ha man la ki khyllipmat, phin shem ka jingkmen ha man la ka khyllipmat. Kata ka long na U Blei kaba ngi dei ban sngewthuh bha. Baroh ka dei na U Blei, kiei kiei baroh ki dei kiba na U Blei, kaba u pynlong kiei kiei baroh. U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba ïa ka ktien jong U Blei. Ngan duwai na ka bynta jong phi. A Blei jong nga, nga wan ha khmat jong me ha kane ka por bad kane ka khyllipmat. Trai, nga ainguh namar kane ka ktien ka jong me kaba me ai, me pynkynmaw ruh ïa nga, Trai, kaban sam ruh sha ki khun ki jong me, ko Trai Jisu. Nga pynkynmaw ruh, Trai, A Blei jong nga, Trai, kito kiba ïohsngew lyngba kane ka khubor ne kane ka Morning Manna, ko Trai, A Blei jong nga, Trai Jisu baieit jong nga, A Blei, kin ïohsngew ïa kane kaba ki kin shem shisha, A Blei jong nga, Trai Jisu baieit jong nga, A Blei, lyngba kane ka ktien jong me kin shem ïa kata ka jingsuk kaba wan na me, ba kin tip ruh ba ka jingsuk ka dei tang na me, ka jingkmen ka dei tang na me. Wat la kito ki briew kiba wad ïa ka jingsuk kylleng ka pyrthei, kiba don ïa ka spah ne ki bym don, ne kiba riewspah ne kiba duk, ne kiba don ïa ka jingtrei ne ki bym don ruh, hynrei kim don ïa ka jingsuk, Trai, namar ba kim don ïa me. To ai, ko Trai, ba kin tip noh ba ka jingsuk bad ka jingkmen ka dei tang na me, ko Pa Blei. Men ktah, ko Pa, ïa uwei pa uwei baroh, ko Trai, kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me, ko Trai, A Blei jong nga, Trai Jisu baieit jong nga, kan long, ko Trai, ka jingpyni lynti ïa ki, ko Trai, A Blei jong nga, Trai, ba kin shem shisha kata ka jingsuk, ba kin shem shisha kata ka jingkmen, A Blei, na me, ba ka long kaba bymjukut, ko Trai Jisu. A Blei, men kyrkhu, ko Pa, ïa ki khun ki jong me baroh, Trai, A Blei jong nga, Trai Jisu, A Blei, lyngba kane ka ktien jong me, Trai, kine baroh nga dem, Pa, na ka kyrteng Jisu ba na Nasareth.